hat ke ying ke jompi fidan ha ke met ke bakot ke kia bagadai ku blei pi baro aku berteng ke jom Jesus Christ try play bo nong panem jonga pat jompi but idang sudah recently ben ha ke video ada bania petlang bania pulilang but bania ring di kita ki ompok leo jong ke jingker ku nak ada khot ke balai but di kita ki biblical thoughts ki bang ilak ban yo da ka bang lumlang hage bede bat katu ke point ka bang ong ka bapan I ya katu ke download ka basmo ne a heart of gratitude kata ke dai ka bang ilang sudah ban learn na khot ke balai ne ka philipi ke long ka beningkong bat mentang ni page part ka basau na ka ne ka long ka beningkong but ka bang kwa ban pinyu I hang ni ia kata ka joyful spirit. Tadi ke poin ke baat, ke mynsiem, ke bakmen, dengan philosophi, upol wong kumni ke kien ke jong blai. Halaka sngi hai ke jingker pa jong baro, na ke benta jong pi baro, da ke pelong ye kata ke jingker pa jong bat ka jingkmen. Pila ban underline ke to contain jingkmen, ha ke Bible ke jong pi. But na ke tau pol kat siapa ulen, mo habau kan mau ikan iki banget tak ke balang kapalong berbol le ka pendap ia ke dono jung uda ka jingmen bat kat ba finang puli kan ka shikhi barok kowe pinsyam ba ka kentien jingmen na joy ka kalong ka kinot han ka shikhi bat ka kalong ro kowe na kita ki kinot team ha kalong ka basa so kadai ka jingong ka basisha ba ka don ka jingapher habang isukin mau yiki brio but kata habang bat kata ka bat apa ka mangiken mau yiki brio but habang ka pendap ya ke daro jangi da ka jikman da bang I ken mau yiki so kalau ka jik pe habang kitang da bang isukin mau but habang iken mau habang iken mau yiki ka penkimen ya ka dono ka jangi hak experience ga jonga ngi ru hak experience ga jongpi ngalai ken du try yiki brio hai ka jingim ka jongi ki bamlong kata ka source of joy jong ka jingmen ha ka jingim ka jongi hene ke long ka pat ka balong special ba ka balong kerpang ba ngindom ni kata ka jingmen na ka benta kita ki mynsiem ki bakado ki badon shisha e kata ka jingkodor ha ka jingim ka jongi but kata ka dei ka bawpot udon shisha hakat terus juga ke bedai begini ki bangai ya bukan mau ya ki berbor ke pelong di ubah undap da ke jingkmen but ka dau jong ke jingkmen the reason of this joy kadai namar jong kata ke jingya partnership lang jong ki bangai haga gospel ka bakentup ke beningkong amdai tang ha kata ka financial support ke jingkershan haga le ke pisa ya pol but ki jingkam ke jengu hinrei Henry ka kentup ru ia kata ka jinglong concern ke kli ba ka jongki ka sim khia ba hai ka de bat ka well being ka jong ka jingim ka jong po so ka de ke ai ka balong heart touching ba ka ba ta ba ke do not ha ba I ka ni ka jinglong kristan jong ni ki bru Christian virtue jong ni ki bangen ka pelong you Paul ban pendap I udah ke jingmen habau ken mau yaki ban habau ho ya kan ki kenti na kan ke shithi na ka banta kan ke balang bat na ka banta jongki nan puli bian kan de khot ka basa na ka nong ka kong ong bian kum ni halaka sngi ha ka jingker pa jonga baro ha ka benta jongpi baro da ka pelong ya kata ka jingker pa jonga bat ka jingmen parlok para bangi ha ka ni ke por Shua bangin pelut ia kapor ka jongi ha ka kentin jingkemen bangin persang ka jingai ga jong ble kat bala bangin sngotu ia ka jingmot jongka ha ka konteks jong ka city Paul sikinong philipi bakalong ro ka barangkam yangi banginum syukiar neglect ki way pat ki kentin ha ka senten firstly ngihap bika ngihap pek ini kentin always nani halaka sngi go Paul ong pada kani ke text kani ke jingmot always nani halaka sngi ka keren ye kata ka unceasing intercessory prayer unceasing bapakut syu baksam daput
ia kata ka jing duai jong ka jing yesa. But kan ni ka kintin always ni klem halakas ni ni ka babal kasi ka wan na kintin Greek pantote. But ka jingmut ka jong ka kaman at all times sa ki Paul baro lani habaro kita ki jingja bagarpang ani kita ki occasion. So ka ay ka mo Paul u don hapok ka dono jong ka jing sliang ban pentip siya ka balang kan tip siya pang jong kadegani ka beniko ba juklet yaki. Never forget them juklet yaki bagbaar bat bahaba juklet yaki juyai ken mau yaki ha ki jingduai ki jong klem dapot hala kasni at all times habaro ki occasion. Te kumbaka jingmut jong ka kentin kaya kay ka mo po lo ko aban kren hang ni kabamot kabai. But he is praying for them, not just sometimes but always. But uduai shiki amday tang teng teng hendray halakisni hakipor baro. But ukwaru bakabalang kantip bakatsa ba ulit wherever he goes uduai na kabenta jongki. Nangit scam pangindon ni kada nod ka jong upol kum upasto. Kum ki ba syarai ki para banget. Kum ki ba tray kam ka jong blay. Lani kum ki banget. Ngirakam ban adab ye gani ka jinglong ka jong upo. Kai ka manghihapan yo mynsiem nang ni. Kai ka manghihapan yo mynsiem na gani ka jingle ka jong upo le gani ki para bangai. Parlok para jor. Ka way na ki jingker khu jong kata ka intercessory prayer ka jingduai ka jingduai yasan ka ba klem daput. Kadai kani bangila bandon anywhere, sa kanu-kanu ka jaga haka perthai. Kung balong mga haka ni kapor, mga krani ka video, nganan po sara, let's see if he kibas ngap, kan hakiway ki jaga pa per jong ka jalam mek halaya. Kajingjingay, kamday ka da. Kanam laban effect, ya kata kajingaday jong Henry, ngila ya kaban, ya don haway yung mynsiem. Bak ngila ba ni kendo lang mo hakata ka khet jong ka jisnai ka jong blai bak ye ka bangin ya ra iwei ha ki jingduai ga jong ni ha khmat jong utrai kata ka ko wei na ka jinggur khu jong ka intercessory prayer ngila nan shano tang bak kamla ka distance ka lamla ban tenthot ni ngila ban walang ha ka wei mynsiem bak ni le lang cha khet ka utrai ni kendo lang ta bak ni ra ye ki para bangin ba i jong ni haki jingduai ke jungi hakmat jong utra. In fact, haki jingisha keniko way na kita ki jinglong jong ka jingim jong apostol Paul. About jong ki way pat ki apostol. Kabaning kong Thessaloni ladangan pulisyu fi kalong ka besan kada khot ka bakhat niyo ka ong gomne. Kabaning kong Thessaloni kalong ka ba san kada khot ka bakhat niyo ngan puli syafi ka ong gomne. To duai klem da put. Tadi kita badong to duai klem da put. Kalau way na ki prominent feature. Jong ka jingim jong ki apostle, pakai jingim jong apostle Paul ngin ru jong ki bangai. Ha ka balang ka baning ko hakit ki Paul jong ki apostle. But menta. Kani ka text ka ong shani ba Paul halaka sungi. Jukan mau ye ki ha ki jingduai. Langin puli biang na ka Philipi. Kalnong ka baningkong kada khot ka basaw ka ong kumni Philipi kalnong baningkong kada khot ka basaw ka ong kumni hala ka sngi ha ka jingker pa jonga baro na ka banta jong fi baro daga pelong ka jingker pa jonga ba ka jingkmen hala ka sngi always in every prayer hala ka jingker pa ka jonga kan mau fi hala ka sngi kadai ni ka ba Paul duai. This is how Paul pray kadai ka kom duai jong Paul namal pangilan gap ya kaban ya study lang mentat hendian ia kata kentin always ne halaka sngi ngin pet pa ha kani ka text ru ia ka kentin jingker pa tani hang ni bal frang kong prayer ha ga ba si kong ka jingker pa pet pa ka bible ka jong fi ka kentin prayer nani jingker pa la penang ka madu asin ha ka de khot ka ba sa ba kentin prayer hang ni nani ka jingker pa kawan na kentin Greek deesis D-E-E-S-I-S. Bahkan ka kentin deesis generally ka theo
Sya kita ki specific supplication. Ki jingkar pat ki balong specific bha. Balong tik. But kadi ki jingkar pat ki ba ngipan ye ki balong urgency ki balong don kam bha ki ba mi na kita ki jerengkam ki bangila mod dor lupa hangi. Kita ni ke jingmot jam ketin jingkar pat hang ni. But hakan ni context this is haban kan mau bha ba Paul udah na po kay ying bendi, but us up pat ye kata ka trials, let's see, kejenyap na ka government je ke Rome. Na ka bantau Paul. Tip kay ka ban janex ha ka jim ka jamu. Ula ay ka ban mi alive im na kani ka ying bendi. Lani kalaban day ka Paul ka ba khadu ni ki last moment je ka jim ka jamu ha kani ka perthai. Tip kay ka ban janex. So, hakaway ka liang, uong, I don't know what will happen to me. Ngam tiap kaya ka banjaya nga, ngala ba na may suro ya fi. So, kalong lupa, suppose na menta, ya ka ba shimil isu ya ki, but menta, hakini kikinjuri ki jogu, kung kata ka jinkerman bak baon ye kendu biang yeki let's say kadam nong possible shoot lano ro na upol tip na uang kum ta na kana uang kum ta ka idikot ka bashikman but pin kraw yu Chris da ka jingim lani da ka jing ya so kani kala shaikinar bha namar balai kini ki paramange ki nakabalang philipi kilong kiba u ije bhai kilong so dear bha sha upo ba mantaba uken mau ye ki na Rome na poka ying bendi hadin chi post nam ba ka ti jinga ka ba jinga kong bakal as pa kilometer pras pa mile i a let's say menta unume kendo shu ye ki ba unume issue ye ki Tikum tahaba u duwail na ka benda jongki. Ba uken mau duwail na ka benda jongki. Kom ba kan ke jingmut jong ke tin disis ka batai jengi. U theno yela ka jong ka donut ka jong u. For na ka benda kita ki aka for those thing baka balang ka donkam urgently. Baka balang ka donkam kerke. Tikum ta ka kentin prayer ang nila this is na jingkar pat kam day etang kata ki experience jingya shem nana kita ki sentimental experience mo kita ki jing snyo nakaliang jong upo nakaliang jong ka downward jong upo hindi ka kren ya kita ki specific request ki jingkar pat ki belong thick on specific kamu polo penlong nakabenta jong ki khmat jong u blai to shwa bangin ye bu ye jingkili ki ai kita ki specific prayer ki ba upol ukwa ye kaban aba duai ye ki bangai akmat jong blai ngin sepet ye kelong hagai kelong hikum jo henry ki kwa ye kaban ngakwa ban chupan ishafi bakantin this is la penangkam hakikat to kan ni ki occasion na kating ka jong blai ba kini ki wai na ki nuksa pina puliha Lukas nong ka baningkong kalau ka ba khatlai hang tu ngan pulis fi hagi bedai bat kini ka benta Lukas iwe khatla henry utau angel ulo ong u wa che tien ko sakaria nabang shashkor ya ka jingdwai jame dises diketing ka pa jami dika tengah jame ka izras kan kha khon chen rang yemi bat men khot kerteng joku u yoles ka balong urgent request joku sakaria nge kedai bakat lok joku kan pun khon ka Elizabeth Balaga Rome kalong ka basikaw. Kakintin dises hangi. Kabaw Paul upanan kam. Kaday. Kaba convey. Iya kata ka pleading. Kata ka jingkerpat. Kaba yay. Long persist ba ka jung Paul. Kabalong ka jinang kam kaba gerki. Hagi baday bat ka jingpanim. Ngan puli Syafi wong kumne ke kong long bos pol kong ro ko para bangai ke jikwai rir ka daro jonga bat ka jingwa jonga ha oblei na ka banta ka Israel
naga benta ki Israel kalong ba on pen em ya katakan ka urgent request ke salvation ya ki Israel. Kata kadai bala penengkam ne contain this bala bo kadai kakani ka specific request but kadai ka jingker pat ha kadai bagi urgent needs jong kapo ti naga benta upola karom shipawi way kadai nak baga jipnem ka urgent need naga benta usikaria ka jingwai ka bo kerpat ma jublai ka urgent kadai nak benta ka lok jong kadai bagan pon you could baraga philipi lagi-lagi mentakal nong kebening kong kai kata ka urgent specific supplication ke jung Paul naga benta kini ki bangin bangin syami kini ha kada khot ka bakndai but kada khot ka bakhatwai jadi specific request jung Paul khmat jung blai naga benta ka balang sngau Paul uduai kum ni ha kada khot ka bakndai naga benta ka balang ti kani ngaduai baka jing in jong pi kan nang yo roi ker hai chu shu ha ka jing tip ba ka chi chempang bro that's number 1. Number 2 ba pin yo nang ban bishar thu ki ba shong pher ba ba kum ta pin yo along ki ba sngur ba ki ba klem pen thut ha du ka smi ukris ka balai khat wei ki ba la pen dap da ki so ka hok ki ba long do Jesus Christ khnang ni ka ba ka buram ba ka jing ro yo blai ka ni ga ka specific prayer request urgent need nakam nak balang philipi ngamla let's ngam tim shu la nganai kan du nei kan du shu fi po tang ba mga kan mau yu fi ngakwa ban wan rai kan ki jingdwai ko urgent need naga benta ka balang ka jong fi bagi ni kidai kita ki prayer request ki balong kerke ba ba mi na kita ki jing kam ki modor lupa opo ko apostol lingki ba ka balang ka don kam balan for the why ki jingdwai balong specific request ngin se pet ya kan ni khot ka bakhan khot ka bakhan wei hal i jong bat ngin senget ngin se pet bak abang ngin ngis ka mobleng ku khui ni le bang khot tang ba kan ni ka por ngin ya chakmat khnang bangala ban crunch fi ki point ki bang ka ban address na kan ni ka khot ka ba sa bat ngin scam da ka dono jonga boro bakini ki prayer points ki ba upol duwai na ka banta ka balang Philippi, but ki bangit ka to kapalan. But ki daylo kita ki immediate urgent prayer. Kita ki jingdwai ki bakirki menta request ki jingker pa jongi. Nakam na kapalang, nakam menta jong kita baro ki bala khadau blai but bala pen imru da ka jingi ai ka jong. Kadika prayer request bala urgent immediately nakam menta jong kapalang ke jongi bat nakam da kita ki bala khot bala pen im yiki da ka jingi ai ka jong u blai. Interestingly, kalong ha kata ka jing lingo jong apa ni bahagian ni ka teks ka dekhot ka besau kadon chisang kata ka lesson ka bakhra ya way pa way u krista balangin ya pulibiang philipi way sa wong ni hala ka sni ka jingker pa jong baro na ka benta jong fi baro da ka pelong ye kata ka jingker pa jong bat da ka jingkmen upolong always I pray for you. Wong malaga po nga duway na ka benta jong pi. But to show hadith contain pi wong all. I pray for you all. But ni gani ka ju kajing pen pau ka jong Paul. Ni gani ka ju ka expression for you all na ka benta jong pi baro. Ha ka khot ka bah nyo ngan puli na ka benta jong pi wong kumni. Kum bakal long ka badai ken. Yang ban mut kum ni chapang jong pi baro na ba pi don ha ka donu jonga na mar ki ni ki kindri jonga ba ka jinga da ba ka jing put scam ka gospel pi long baro ki ba yo bentalem bat nga na ka jing ai pi yang tu kentin wong chapang jong pi baro you all nang ta ka khot ko pra wong biang kum ni na maru bleu long nong sakhi jonga kanuk banga snok men herer ya pi baro you all. How do I say it? Penangkam. Hagani kada khot ka baning ka besar kada khot ka bapra. You all and you all. Pibaro but pibaro. Bakla sai kedar hang ni. Bakai ku pol kwa banjur hang ni. Baru kwa ro baka balang kan tip. Kadai kani
bat kan deru ka pattern ka rukom na kam ka balang Philippi bat ma ka benta jungi ru kumju kai bu polo address ni u address sa kita ki baro jong ka met ukris hapo ka balang apo Philippi umtai tang ki katto kan ni ki favorite ki jong u ni ngangai don favorite upol ilot ya bro bat ha kai ka ba ma i hang ni i kata ka download ka bam don kata ka jingim jong ka jinglong partiality Shilian kemal, no partiality hai bari bu Paul, kamu pastor. Haba upe, ya ke balang. Don favorite Paul iik keju kejik iik ya baro. Maka Bible kai begini, nyimdai bandon ka bakom gani ka donut, ani kam gani ka jingim. Kani ka Paul ulong, men bahabu don berki, kani keju ka jinglong haba don ru hapdeng jongki habu jungai ru naki. Baka dai ka baka balang ka dai balong ha ka sni bat ngabat pi. Haba ngin duai lo di bro. Kat bangilaman kan mau let's say ka wa ka balong kalau kanam long tang ka mentaki tu ki kat ni ki favorites ki jongi. Kadam dai balong kum ta ha ka jingim ka jongi. Kai ka bangilang kamro bangi notice ni. Kata ka mana ka rukom ha ka ba upolong ni ka jing duai sa ka balang. But kan kampan syashu yangi ladangin keli gani ke jingli kumno pol udwai na ka banta kapalang hakana ko rukom udwai na ka banta jong ke juba kala shaiba na ka ko basal udwai ha ka jingmen udwai na ka banta jongi but they hang niken nginsa kampelut katu katni ka pol kebenin kong Nini pe ia ka jingmut jog kentin jingmen antang sampai ia ka konteks hakabat ho ia ka kentin jingmen bagi persang bani i ke jing pair paling ka joy but ka happiness but if we pak ki important issue ki barang kam ba nini persang bani address kawai hadin kawai mentak. The meaning of the word joy, ke jingmot je kentin joy kawan na kentin Greek hara. Lani kadon ni ke jingmot rejoicing lekemen. Kara kadi ka feeling kadi ke snow jong kita ki great pleasure. Nanta ka krenru ye kita ki inner gladness ki jingmen ki ba shapo. Lani kita ka delight ki jisham sangubha. Kata dia kentin khara ketheu. So in general hakar ukom kapalang kelum lang khara kamut ketheu ye kita ki deep feeling kita ki snow ki beshapo of happiness jong ka jingmen. Ringkat bat ka jing snow hun. Ringkat bat ka jing snow hun. Tukum ta joy lan jingmen haka jutang ka bathumai la jumpa kam barobor to signify ban kedau ya kata kajing sngau jong kajing kemen bala pensyong nong rim ha kita ki jing shisha ki bakin jaman sin compare wak la kaja kumno ru ha kajing im kajongi independent of what happened tadi kebaring kong kebaar kekentin khara ha ka jutang ka bathmai ka kranru I kita ki jing jiliu jong ki jing scam na jing sngai lani kata ka confidence ka ba ignite ka ba pinmi ya ka donut ka ba kmen tadi ka ba bagabalai ha ka jutang ka bathmai ka jing kmen la joy kam dei kata ka experience ka ba one kemudian kita experience orang biang kabawan na kita ki favorable kita ki jing syam balong favor ba haka jingem jungi henry kadai ka jing ai jong ublay na mynsiem jong ublay shaki bangai pilabni gini na Galatia no besan ko ba ar kam ki apostle khatlai san pu ar benengkong Thessaloni kalong ka benengkong kadakhat ka ba hin real
To kelum lang menta. Kum tak kentin jingkimen. Kadai kata ka deep down sense of well-being. Kadai kata ka jing snow ka balong kepada sejeliu jong ka jing jong obriu. But that abides in the heart of the person ka basyong ka danu jong obriu. Who is filled with the Spirit. Ubalong badap da mynsiem ko jong oblay. But ubadip baki eki baroki biang baik. Hapdeng jong but try. Ikuta ka jikmen barobor joy ka condition ka state jong kata ka mynsiem ha ka nongrim jong kata ka jingim ka babek but blay. Para mga ibigay jong ngiyambe ka man skutu ba ka joy but ka happiness kaya pair baglaba. But the happiness kaya pair na kantin joy. Let's say kasi ngilap ng kamlang na kadyo kantin. Nray kadon ka jing pair ha ka pare. Ha kantin naway. Ka happiness kaya pair na ka kantin joy. Ka kantin na happiness nan ka pare. Kadai ka ba siya niya ha kita ki happy circumstances. Ha kita ki jing siyam bakmen ki jongi. Okay, kenang bahay kita. Di kum tanagan mantak jong ibang yang kamla ban sutu yusu ye kene kadang kami ibang ila ban penya per hapreng jong kini ki adali ki kentin joy but happiness kabadeng kom ya kanika happiness la penchong rim by what one has tak e kata ka ba ubri udon and the joy pan kadai da kata ka e ka bangilong tadi kabadeng kom mau ba ka ba ka happiness kawan na kita ki experience ki jingma jongi ki babha. Okay? But niya you blay, niya I know you blay namar kita ki jing babha. Ki ba ula ay ka jingim ka jongi. Hindray pat ka joy pat ka kawan na kata ka jing siyam ka jongi na ublay from God. Apat klem na don mani shania haki situation haki jing shem jogi eki jing jogi kalaban ni babha kan ni basnil hindi kawan ba nak experience now blay kata kadik ba kabalai nes kawan na kita ki eki ba shabar ki ba penki ye ki jing snow ga jing shapo hindi kan ka joy pat kami napo pat from God now blay haga dono ba ka mynsiem jong ubangin. Ketika happiness kalong kom katu ka sladur yaw bala jupen kalam boro-boro ka daga jengki ibaler ba kiwe. Henry ka jinkmen ketika joy pat kadai katu ka benta ka ba shapo jaga dur yaw ocean bed. Ka ba umsyam malapen thut ya ka daga ler le dakano kano. Pat nakala para bagi kalong kabadang kami ni ia ka bangilaban penyefer yikini arteli kenang bangin ya kuluma especially khantam haba karo komi i jang ka perthai lani karo komi i jang ka dictionary jang ka perthai ka define ka joy ha karo kom ka balong yamar persya kani ka secular dictionary jang ka perthai ka define ka joy kum kata ka emotion ka jisnyo kabami dakata ka well-being nani ka success nani kita ki good fortune bhabok nani kita ki emotion ki bami dakata ka prospect ka komi i jong kata ka jingdon ka jongi eki baro ka bangi seliang bakar kom define ka jong ka kantin joy kadai ka baya mari suriyam bha but ka definition jong kantin happiness baka ongru ba nakabata ka joy baka happiness kita ki emotion ka jinsnyo ki ba depend ki ba shania ha ka e ka ba ja kata ka ni karu komi i jong ka perthe hoy ka don kata ka jingkemen ha ka jingim ka jongi haba ngima ikijing job ha ka jing mo jongi mo te pulai ka samar pausan pen pau ka jing men ba
uyoi ka jing jo nanta Isaac ndai lai aba ka jing rap yo shibo na bangira pang yo shibo na taga barap ka bangira pang taga na ka jing kemen ba kiwe Henry baru bol ka Bible ka kran ha ka bade ka joy ha ka kom ka balong kin jaman sim kom ka example now Nehemiah ka nomor pra ka bashipo uri me au declare shikibri ka snusi wang ka jingkemen no try ka long ka bori pi Samson poe ka out dibedo wat ship no ya ka jingkemen ka jipadam na ka jingem ka jonga kimna ki moment ki ba depend ha kita ki happy circumstances ang ipa Nehemiah ba David kita ya kita ki moment ki jong ki por jong ka jing grief let's say ka por Nehemiah laga jong ka jing grief ki breu let's say bo David ka dai laga jong ka jing grief ma ka pok ka jamu na penban Nehemiah wong ka jing ka jong try ka long ka bor ya fi te kumta joy is not only an emotion kamdei tang kata ka emotion ka sinyo ka bami na kita ki favorable circumstances henry supernaturally kala banja wat haba kita ki jesem ki jongi ki long ki ba ha ka jesem jongi hala kasni kombau jisu hikai na ka gospel jong Yohanes kalong ka ba khadan riu ka khot ka ba arpo way but arpo ta ki dei kabangan pulis pia kini ka po wong komne shisha ong pi fenya ba pilnya ru Henry ka pertai kan kemen PT fin sosi Henry ka jin sosi jong pi kan kalasa ka jing kemen ka briu haba ka sukun ka don ka jing sosi na bakala ja ka por jong ka Henry anda kala khai tai khun kam kan mau shu yela ka pang ka sitom nama ka jing kemen ka balak abriu sa ka pertai kum tama piru pidon ka jing sosi jisa menta Henry nama iya pipat baka don jong pi kan sokmen Bagai kata jingkemen jong pi omdon ban shimno na pi. So ka jingkemen ni joy. Kam depend. Kam ni kanyang singaw wamik tanah kita ki favorable circumstances. Henday supernaturally kalaban jaru na kita ki circumstances ki bae ki bangyeshem ha ka jingkem ka jong ni. Sekiwan par ki example. Pinapuli ka ba ng kong Thessaloniki way can die. But way Henry hong to. Upod, address si kani, siya gibangit, siya kabarang nga po Thessaloniki, kibarang siwan siya ukris, na kajingit blik how, jonki. Paduwang kom ni, na kabanta jong gini ki, Shakri jong u blay. Ngan puli, na kabanta jong pi. Baning kong Thessaloniki, iway Henry but iway kanda ngan pule ka ong ne ti pila jalong kinong ya pertubut yangi but you try haba pila pediang ye kata ketina pedang sibun ki jingjen jar da ka jingkemen u mynsiem ba ko pi absorbang tu ka jingkemen but jingjen jar saya sienu polo kwa mapan scam ye gani. Baka jingkemen how bangit na kata believers joy is supernaturally given la ay ki na oblay dauta u mynsiem bakhod u basyong hapo jongki. Mynsiem u Christ u ba indwell u basyong hapo jongki. But kumta it is independent. Kalong independent na kita ki circumstances ki bangesya maka jingim ka jongi. Kata kita ka bang ka jingkemen kat kom ka Bible joy kat kom ka Bible hang ni polong ti fila jalong kinang ye pertubo dingi bat yo try apa pila pediang ni kata ketin ka pedang sibun ka jingjen jar ta ka jingkemen mynsiem ba ko again Nehemiah prasipau open benabiang mo mane declare biang baga jingkemen ka jingmotor kalau ka bor yaki sya kita ki ba grieve ba snusi again ka jingkemen kalau independent of their grief. Kam syariah, kalau independent. Kam syong. Kita ki situation. Ki bang iman. Hakam ki apostle. Ni gini ka, jing batay ka ba, itanap ba, ko nak ba gani ba ka jing temen. Ka ba syong, hapo chong ko bangin. Bat ka patiroy ka dor ka jing per,
baklabak apreng ka jingmen ka joy bar happiness. Nama ka happiness ka shania haki ka baja on what happens. Kam day kum ta ka bade but ka joy. Acts 5 ka dakot ka ba arpu pra ngan puli shipi hai ka ni ka po. Kam ki apostle ka nong ka ba san. Ka dakot ka ba arpu pra arpu kandai so po way so po a. Ngan puli ka kum dakot arpu pra. Udah ong nila hukum scam ye pi ba anamikai ye ka ne kerteng ti hekmi pila pendap ye ka Jerusalem da ka jingkai jong pi ba pile tmu ba penket ani ye ka snam jong uni ubreu ab kondai Teo Petros ba ki apostle ke yetu ba gilong ni dei ban ka ngu yo ble kham tam ban ya ubreu so phel kam ki baja so phel ngan pule ba kila ka ngu hapu ti ba kila akot Haki ki apostle bakle sempat yaki bakle adong yaki banyalap yaki kerteng jong Jesus Christ bakle plight no yaki sway kiti le mi no nakmat jong kata darban ki dia command underline namar bala nyo yaki babet ban shashitom jaburom na ka banta kata ka kerteng halaka smiru aka temple ba yin kimwai no banikai ba ban chukhana ya ujisu ba ulong u tra no nang to tin command jing command rejoicing, kawan yang tinggal Cairo, kendro ka present tense. Bagi ye kemen halakasmi. Wan komakali ka po, sisa lagi pekam de ka favorable circumstances. Hegi mar iki sa sempat ni. Antala adong yiki, berngam yiki, bala sebendi yiki, shashu penyelap. Ia ka kerteng ke jong Jesus Christ. So iya ni but joy and rejoice is independent of their uncomfortable, even painful circumstances, but it was ultimately linked with their proclamation of Jesus the Messiah. So, kalau independent nak kita kerja syam jongki, baka don rupa ya kata ka link, but kata ka jingalam ya ka kerteng ke jong Jesus Christ ubau try. Paunang penim. So, kuno ki command namar. Hani ka Bible ke tu yang ni ka ong ba. Namar ba kila nyau ye ki ba bit. Ban shashitom jaburom na ka banta ka kerteng ka jong u Jesus Christ. So therefore, ni nama kata kala shaibha. Ka way na kita bangilong ki badap daw mynsiem khu jong ublay. Efesus san katra. Ka way na kita kadai ka jing command. Bal blay wa sangi barabor habangi IT lade ye ka mon ka jongi ha ka jingalam jong mynsiem khu jong ublay. Therefore truly shisha nama kata shisha God given inner joy kata jing ayo ka jing command ka basyapo ka jong ublay yang ni. Kalau kom kata ka jingeda ka shi ban Weno ya kita kijing ngongsi. Bala therefore kalau ka badailu banong baka jingim kristan kadai bandai ka jingim jong ka jing keman. Hadin magleban pay ikti benta. Ka jingkeli ka ba don kam bha kadai kani hangno pat kin shem ye ka jing keman. Ka banakong nginam shem ye ka jing keman ha ka jing bam nge. Way na ki brew bumdan jingek how Chris ubakatang u Voltaire uang ni kantin uang ba I wish ba anam kaya nga siya kanika pertay pat hagas ngi juga jingyap jungu kang ni kantin uang lai nga do blay but da ubrew ba uang gumni ngan I will give you ni you gamot katau Ukraine Chris wong an I me Chris shiteng jong kita ki jingdam jing em ki jonga lada men I nga ane menang penjrong susu ika jing em jonga satang men rubna wong pat hadin kani ngin sadek lang bagnya sedujok O Chris O Jesus Chris kata kani kabau ni ubreu u Voltaire ubriu jong ke jing banget so nginam syam ye ke jing man ha ke jing banget ke ba nginam syam ru ye ke jing man ha
kijing subha jaga perthai lon biron ula em ye ke jing em chisha ula penseruai ke jing em jagu haka pleasure haka jing subha jaga perthai uang kadu kadwa ki por ki kadu ki jong uang kom ni ba kini ki baro ki long kom ki khyang ba ki jing pang khyang jong ki di ki jing sungsi kini ki dai be tang na ka benta jonga belai ngem shem ia ka jing kemen ha ka pisa we ne ki pri baro spa ba amerika ba ka ku j gold ba udon chi wo ka pisa pada kisngi ki bakadu juga jingem ju wong kamne wong atarai bangalong brio bakodetam ha ka perthai nginam shamru uiga jingkman ha ka kardan ba ka nam we ne ki brio pau bau ka lord be confeel ule enjoy ba ha boro arzel fi ong ka position no fi ong ya ka nam ru ndre ka do ka wa ka si ko do wong kamne utho wong ka jingem samla ka de jing bakla kitong rang ba ka de ka jing ka jing em temen ka de ka jing babi para bangai bi ngam syam jing man hangno ro ngam syam jing man hangno la ka ni ka long ka jing shisha hakim be ki brief ki bakum kini te hangno pat ngin syam ye ka jing man ka jubang ka long ka bas simple pa ka de tang ha u Jesus Christ alone. Ya ka jing kemen, ka joy, la shem, ha ka jinget, how Jesus Christ. Ha ka jing em jang uwa ka pertai las dan, kum ka kubor ka ba ka ba kraw ka jing kemen, syaki ben rio jang ka pertai, ka ba ong lukas nang lang ba ar, ka ka ba sipau. Kubri wang wangel, ndai utau angel la ong haki wa sheting na ba kbi nga wangam ye fi kubor ba, ka jing kemen ba kraw ka ba long haki bri bro ka tang de. Pango Jesus Christ. Baka jing doi ka bakadu ka jong Jesus Christ na ka bakin nong buot jagu. Bakin don ye ka ka jing kemen jagu haki kita ka bu doi ha ka gospel yones kanyo ka dekot ka bakalai. Ba wa pasal yones Jesus lang ma wa pasal yones ha ka kitab jing pen pau ka lang bu kandai ka dekot ka banyo ka kandai nyo. Pen pau biang ia kata ka continual rejoicing ia kata ka jingay lek man juga bang kutshu klam daput ha benang kum ta kalam dai ban supply ni bang ini ia katin joy rejoice ki balong kum kita ki sai ksiar ha ka sitiu pol shaki nong philipi dalam dai Chris kini kita melong ki reality haka jing em jonga para ka jing em jongpi hanu in shem ka jing ka pada ba shawai pat wada ma sekali yang wada ma ka kerdan wada ma ka pista wada ma ka haka nama ka bura ma ka position wada ma wad haka pleasure jonga pat wada ma hangno ro onam dan bala pen hon yufi dai tamu Jesus Wad haka lok hau lok haki kun hangno hau pastor haka balang wad ka jingkimen ka bashisha ka de ha u Jesus Christ dadi mangadap ya ka ban thoroughly ban pe biblically ban batai banyak puli ya ka jingmot jom ka ni kentin jingkimen na joy bakum ka pair kentin happiness hangno la syam ye ka bakum dengan syam ye ka mentang ilit yang sya kalong ka benengkong ka ka besar polong ni halaka sni ka jingkat pa jonga baro da ka benta jong pi baro de ka pelong ye kata ka jingkat pa jonga bat ka jing kemen ni ne pede konteks habala pelong ye ka jing duai ka benengkong firstly hangno pol don habau tho ye ka ni ka chiti ka mo amane udah napo kaying bendi baan la kumno si folks nem menshua Paul sedang ban ia ka kam akan jaga bola peniang ke balang but usdang ni kam rengkat jaga jingrua hapo kaying bendi kita ka di mengi na kam ki apostle kan reu atusan
Literally nong usdang na kajing kimen. Wala set bendi you vina puli kam kaya makan real. Or why or sila sa po kaying bendi. Literally usdang na kam hapo philipi daga jing kimen. Thirdly hadin si post nempat. Hapa kispos nam kila yan. Right no. Ni biang you po sa si na po ying bendi. But sa si ni iba uyay pen pao y kajing kimen jong u. Hai bade bakan ka balang hapo philipi. Shisha mynsiem ko jong play. Ula bat pring kalai ke ying bendi sa ka jing keman. Shisha lagi long iba dap mynsiem ko jong play utrai ut laingi bangin long iba kemen hagi benta bero. Orang depend hagi circumstances. Lagi por baro ngilong bedap da ka jing keman. Un pring kalai ika ying bendi ke jongi Shaka jingman upin kalai kinji shaka jingman terai ula omen stream jom lay lagi dak mynsiem ko shaka yingman di kan kala ke jaka jang jing ro bat ka jingman kabasa ba don ru kita kinong ilap hapo kanong ba apo room kibala shisha ka grand venue po kiba bishni ya ka jing ayu po Mentaki berbisni ka apostleship ka jangu, berbisni ka authority ka ikhtiar ka jangu. But mentah habau dona po ka ying bendi. Kini kinong elam po room, kila persang ya ka ban kiu ban step, hakata ka spotlight daladihi. Kemudian kong ka ba ki persang ban putting down ban yaw Paul habaro kanong ba? Ban mentau Paul ka ying bendi im. Hapo ka serniu jong ka jing sa nyo ben sa kran ben. Kani ka poli ubon snow siya ka jing shisha. Hando polo yin joint nang tabo em. Fit puli ka lang benatong boro kaway. Wang nga ka gospel upes ka yan siya kaman. Leng ba kini kibriw. Wang nga kmen baka snow kmen hanta u rejoice. Hapo yung snow baka jing shisha lay lap da kini kibriw. Kan mau kini kimdeki false pastor, ki false prophet, ki false teacher. Ki siyon yo Paul, tama ka kubol ka kren, ki long on ba Paul, tama ka kubol ka kren, kay kade ka kubol ka ba shisha, ka gospel ka true gospel. Kamde ka false gospel, kade ka false gospel Paul rebuke ba yaki. Pero sukman, wala ki siyon lagi at least ki kren ya ka gospel ka ba shisha, siya ka percaya. Bawo iba kade ka gospel Christ ka ba shisha, ka advance. Kampai si you Paul lagi yang meniwak ke konteks kapan kemen ya upo. Wong I will rejoice ngan le kemen. Halu ketien jong ublay ka ya syafran. Kaya kemang you Paul ni. Kapan kong ni you Paul mau kam care ba, fikir ba, kam long concern ba. Hage bade ba kerteng ka jong Chris. Banyi ladi, banyi la ka jong kerteng ka jong Ukam nong care ba, bani baga gospel ka yasha perang bani ladi. Bani ka no ka badai ka jamu upol ukam nong concern ba ka badai ba Chris baga gospel ka jamu. Baga ni ka foundation ka nong rim jong ka jingkimen ka jingkim ka jamu. Para mga iba jong there is only one thing that can give true joy. Datang ka niko, way ka balaban ay ka jingkiman ka basisay ka jingkim ka jongi. Kataga ka jingyay contemplate ka jingyay perhat ka jingyay im ka jongi nakabanta ka kerteng jong utray jongi u Jesus Christ. Dai mau ma ko panahon ka jingmot jongi, dai mau ba panahon ka dono jongi, dai mau ba panahon barok ka jing yang ka jingkim ka jingi. Bahau ngilong puri purang ngilong complete ha u Jesus Christ. So ini maka first reason ka daw jong ka jingman jong po wa ka ka context. Haga jingim jong u maka jingma haga jingim jong u. Kay pelong yu ba ul lekmen. Chisha ka day ka advancement jong ka gospel jong Jesus Christ. What apreng jong kita ki jingile. Ka second reason ni ina kanong gabaar kanyo do kan pra kaplong yu bo long badam ka judgment day bo yi bagi banget ki im ka jingim ka bi dor ka kong ka gospel jong Jesus Christ ki ye yo try but ki say ki so ki badai biang ka jingim jong ki
Bagi ni kena crowd. One of the greatest thing of the Christian fellowship. Why ni crowd jong ke slok kapten jong ke Kristen ke ni. Bagi lai ke banyak sami ke cikuman jong ni. We can share our joy. Dah ke bagi syakri iwe ya iwe. Kena bagi le ke banyak yo po. Walau don shu bagi penbar utip. Bagi ia yo tra bagi say yo so over de biang ke cingim ke cingim. Kau yo po. Habu don bagi pada don ru bagi sepuluh bar. Ya ke city baru kawai. Bagi third reason. Kapag penkiman mo kaday, haga baday ban kasni ka bakhadu, haba utray unwan ban shaw iu ba kapalan. Kata kaday, kabang ha kalnong kabasaw lengan puli wong kumta. Wong nama kata ko para bangay bai jongan saben ko. Bali kita gibalakan mau hirir ka jikman baka pansngat jonga kumta to yang scam how try ko have ba iye jonga. Nak kata ko para bagay ba iye jonga. Ba ye kibala penken mau hirir. Ka jikman baka pasngat jonga. Kumta tu yang scam how try ko have ba iye jonga. Dani ka view jong ka last day hangi. Kata ko pinpani upo. O perkan ba. Kan poy ko po haba ka jingwan jong Jesus Christ. Uun yang akmak jongu. Makiru kin yang. Barong kendong lang kung ka barang akmak ket jeng motorai. Bat ki banget ke long ka jingkmen. Bat ka pans niat ieu. Someone imagined ya kata kasini. Habai ka pans niat ka bana utrai. On pin pong akhli jangu. Hai kata ka faithfulness service kata ka ji syukuri ka bayai ni ka jangu Paul ya Chris. Balik ka kerteng ga jangu. Bat kata ka penkemen ni ka daun jong po. Bohang ni. Bama pi ki bange pi long kai ka jikmen baka pansnya iyana. Baka tayo ka crown ka bo polo desire bo kwa nama ba usngo tu. Ba kwaro ba ni ba kata ka ji shakri ka jaku kam shimlong le noi. Tu kum ta ba ni i la di ba ye ki ba ki yor diang ye ka ni ka pansnya. Kalau kita kabak kejingkemen kabak rau, haka donut kajong u apostol Paul. Nak tahu haba u dua ya bukan mau yaki orang kalau kau kau kasau, bukan mau yaki orang yang dua yafi lekas ni bang kan mau yafi bang dua yafi bang kan mau yafi ngadap kejingkemen bang dua yafi ngadap dua dan kejingkemen. Jika liga pangilang kapan keli susu ang ni kapor. Kung no kay yung Paul paulaban siya may kajingkemen. Kabah kabakum kani kata ka personal pain kajingpang kabasimat kajing kaba umana kajingim kajang Kejuba kadai namar ba siyam su na kabantay ladi. Pila kamao na mo yang abangan imo Chris. Uyam na kablo Chris, uyam na kabanta kiwe. Siya kajingim jo Paul kalong Christocentric. Bagai kajikim kebalau outward focus mindset kepada David naga bantai kiwe. Kumbau kencui ki para bangai kumbau wanra dah kan uksayu dah ukres kalong ba kajikim jong uru kadai kebau perkat kampai kiwe bani ledi. Ngira kami kabankan mau gini. We need to remember that joy. Berkata ke joy kadai kata kajim ai kepada ublay kepada mynsiem jong ublay. But kalong dependent, kamlong dependent. Hakata ke baca buat mengimat. Kalau independent on what happened. Tak ada jing ai kabana oblay. Nada yang ba kajuma ke sok jom sibuk ko ke jing ai ka jong oblay. Pamenta polong bakmen hai jing bendi. Really? Kemana po yung bendi? Kalau possible ikani? Baon kemana po yung bendi? Nama Paul long believe jom blay berdam tu mynsiem ko jom blay. Kita ni ke Acts 9 and verse 17 dia kau bakatnya ke ong. Ephesus mang besan kat prado alpong lang berdam tu mynsiem ko jom blay. Bagai ke jindap tu mynsiem ko jom blay ke wan rai ke mynsiem jo ke jisngomo gratitude. Hakala kau ke alpong tu kum tak gratitude ne jisngomo ne jing aingo kelas sai kedar bagai ke jipen pauno. Ya ubre berdam
pura da mynsiem bakho jong oblay. So kum tahu Paul open pau sisha ia katakan supernatural joy katakan jengkeman. Wala preng jong kita di circumstances ki ba ki personal pain ki ba umat ha ka jing ka jong. Kum ta application kemudian akan ke Paul firstly Neban kan mau bagai jingkmen kadika joy kadika God gift kadika ai jong oblay sa ubange. Ba kadika ta ka jing scam ka bas ka jeliu pha bala pensutit ha kata ka jing syariat ka jongi ha God sovereignty ka jong oblay. Boro-boro lang bro bakmen. Habang syariat ha ka sovereign will ka jong oblay. Habang ite oblay long sovereign bang syariat bang ite oblay control ha ki baro. Kebaar haba yang scam ni snowman ha kita ki unchanging divine promises kita ki jingkular ublay bang jukelah bana kita ki spiritual reality ki jisha bakan zaman sim bang jukon tadi ke ben ningko kebaar second ni ke jikman ke wakom ke ketian joblay na ka biblical joy. Ngong biang kam syumwan na kita ki favorable human kam wantang na kita ki favorable circumstances sa kajingim kajangi le teng ka jikman ka basisha ka jikman ka bakraw kawan haba ki jishem ki jingilong ka ba but ki bathar haga jingim jong ko bangen look back si kita ki khot bible mapuli nes pang Petrus Paul ki we thirdly baga jikman utrai kalong pura kalong complete habarong kilian ba orang dong no view dengan ka jinga shem jong view kabalaban plus na kabalaban minus na kata ka kam boleh ayam ni Henry anam pendapat ha ubangai ale ka jikim jong ubangai lemda ubangai usyari amun sim jong blai olong bla dap do mun sim bakho jong blai ba ubayai ro da mun sim bakho jong blai. Fourthly, jingkmen kadai ke byproduct jong ke jingkong mu. Anam don pat da ka way ke bantu step ye ke jingkmen utrai na ke jingim jongi. Like na ke jingbam kok mu bat ki pop bari ki unconfessed ha ka jingim jong u bangin. Nama kita ki grief yo men sema ko jong blay. If it's a sound like how why proceed yo men sema ko jong blay. Ke basi bako jong blay. Ke basi bako jong blay. Disobedient, unconfessed sin. Ke basi yo men same bako jong blay. So the joy is the byproduct. Kani ka byproduct jong ka jing tong so. Kung mo yuturan ka tinyo ra ka jikmen ka jing jong fi hala ka singi. So kaya ka jing tuwa ka jong ngan pa jong fi ka ni ka po. My prayer kadi kini kat ba fidang singap ika diga video try ngaduai ba pelong ifi ba fit i selisin ban pusan ni katien joku kabaan ba pesau tu o Chris ulama u ka pukri jong ka jingmen wat nam lei wat chawai wat nam pet chawai pat Chris hi balai ba pensiania finyat nam dabru do men se ba khot jong oblai. But chua ko para bangin bigi chunga ka prajo. Chua bapinyo ikan ikan jing ai bana oblay. U Chris ulay banlong u try u blay bo nong panim u jong pi. Hato fila sharia au Chris. Hato fila sharia hakata ka reader de work ka jabu bola pendap Allah jang kading fna. Ada oi ai ba ka jikim jong fi kalong Christocentric. Ada one menta show Chris. Ka jing panim kalong menta la sha. Wong ba uno buwan siya nga nganam kentait no yaki siya ba para bangay bait para man si ula pendep ye kam jang Jesus pa halo jaga ding fna ula mi padru na ka jingdep ban ra ye ka jing sant ha ka jaga shania ha pros so one padru sa si na ka burong ban sha wi lagi jonghi ba chiwa ka to Paul one shao dra shania ha
nghe gì cái bộ lệ ở cái đình na nghe bộ long try play bộ nong pen em trong phi phi nong barbecue la no ro ba cái ching men o try cái long cái bo re phi ha cái benta baro trong cái ching em cái phi tan da phi e yo Christmas khaman tan da phi yo cái pen snget cái bộ là pen cre na cái benta trong phi Chris ulong cái bài nong yang ai phi na do cái birthday ha là cái birthday cái ba ngin sa so ka jingkin tu ka jonga habang isong thu ba kanir ka jing ai ka jong play ba ngai scam ba ka day na ka manta uway pa uway banget ubala yo ka chipanem u Chris long try bo nong panem jong u ka dana po jong phi ta kom ta ngin shakri yo try kom balong po ka point ka ba a joyful spirit hakaman sing bakmen haki benta baro jong ka jing im ka jong ngasnu tho ba phi nam lai ki jing e ba ki jing tunju ki jing le din do ma sing snowmar way hala ki jong ki rukam ki jing pang ni system ba ki eryong ki sao ben wan na ka jing im jong phi kum ki khon kristan hala ki jong ki rukam pen ban kan mau ba ka joy kam dei ka ba depend ha ka e ka ba ja kam dei kum ka long ba happiness ni ka jing kimen ka dei ka ba mi na ka do jong ni in spite kita ki jing sham ki ba ima na ka jing im ka jong ni te kum ta kat bang inang shania amen sin ju blai ka bang inang rely u ka bang inang yai ba du ngidap da ka bor men sim ko jong blai ngits kam blai ai ka bor ngi bangila ai ban shikri yu drai bangila ban dan ka du bakmen ai ngo yu blai ha ki benta baro jong ki sham ka jing man ha ka jing im ka jong ni ai bang so tho ni ka ni ka benta na ti ka jong blai knang ba ka nyarap yang ni ha ka por jong ka jing ten ju kana mo nong khnyum yu blai pen ban ngi nang ban ai ngo yu kum ba long po pergi banget ka balang ba men shua pengen bot ya ke nuksa jongki na ka benta ka burong ka jong Jesus Christ ngis kem ka dengan I'm in same fish ka de kum ta ship ka de jing kai but snap bahaya ka ka dei pi benang batai shu ni benang pen shu ni benang wal ni shu pul shu encourage you le ka ta and if I'm in same ri nga da fi comments ha ka ni video ngis kem le ka khu nga aling ba ka jing alma ka jing share ka jong firo yi bi point ka ba dei ba ka ni to blai ka jing sok lo na ka le ba pi amen